khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum uwei na ki nongïalam ba rit eh, uba ki paidbah ki la jied ïa nga ban ïasaid na ka bynta kano kano ka mat kiba kongsan eh ha kaba ïadei bad ka jingshakri paidbah. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kawei ka topic bad kata ka dei halor ka jingwan ka jong u Union Home Minister ha ka jingïapynbeit bad u Chief Minister bad ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Shuwa ba ngan kren, nga kwah ban pynpaw ba ngam don kano kano ka jingthmu ban ktah mat ïong ïano re ïano, kino kino ki jait seng, kino kino ki jait niam, kino kino ki jait kynhun. Hynrei nga kren beit ïa kane ha kaba ïadei bad ka sorkar kaba la ïalam da u Chief Minister ba don burom jong ngi, Conrad Sangma. Ha ka jingshisha nga la mut ban shu sngap ïa kane ka kam. Hynrei kaei kaba don hapoh jong nga, ngam lah ban shu sngap. Kata ka dei ka jinglong kaba don hapoh jong nga khlem da pynpaw ïa kaei kaba don hangne hapoh. Nga sngewsih ban tip ba ka jingwan ka jong u Union Home Minister ka long kaba ktah ïa ngi ki rit paid. Hooid, ka jingthmu kaba ngi ïoh jingtip ka long ban ïakren ïa u pud u sam jong ka jylla ka jong ngi bad ka jylla Assam. Kaba ar nangta ka dei ka jingkhmih lynti kaba ki stakeholders, ki nongïalam jong ngi baroh ha baroh ki liang ki la khmih lynti la slem bha ïa ka jingwan ka jong u. Khamtam ha ka jingdawa ka jong ngi ïa ka ILP. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ynda la poi ka por kaba wan ha ka jylla ka jong ngi, ka pynkthang ban ïohi bad ban tip ba u Chief Minister jong ngi u pdiang ban pynlong program ha ka sngi U Trai, ha ka sngi U Blei. Kaei kaba nga mut ban ong hangne, baroh ki ïing mane ym pat shah ban plie. Ki don ki jait program haba ïap ki nongïalam niam, la shah ban pynrung ha ïing mane ryngkat bad ki kyndon kiba pyrkhing. Lada ïap ki nongsharai, ki nongïalam jong ka balang jong ngi 10 ngut, la shah ban rung ha ïing mane. Hynrei sngewsih ba ka program kaba wan u Union Home Minister la pynbeit ha ka sngi U Blei. Bad sngewsih ba mynta ka sngi ruh ha ki program ha Umsawli bad hawei hawei, 60 tam ki kali ki ïaid. Kheiñ ma phi ko ki paidbah, katno ngut ki briew ki don. Ki briew kiba shna ïa ka aiñ, ki pynkheiñ ïa ka aiñ. Ka long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Hooid, lada ngi phai ha ki por baroh, ki snem kiba la leit noh baroh jong ka jylla ka jong ngi, la burom ïa kane ka sngi kum ka sngi kaba kyntang, ka sngi kaba kyrpang, ka sngi shongthait. Ym don office sorkar. Kiwei ruh ki para nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi, ki bym pat don ha ka balang Khristan, ki burom ïa kane ka sngi. Ngi ïa burom markylliang ka sngi kaba ma ki ki leh niam, ma ngi ruh ki Khristan ngi burom. Hynrei kaba sngewsih, balei u Chief Minister jong ngi u pdiang ïa kane ka jingpynbeit? Balei u Amit Shah ruh um tip mo ba ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba bun ki Khristan? Bad lada um tip ïa kata ruh u Chief Minister jong ngi um lah dei ban pynsngew ba um long ha kane ka sngi U Blei ban leh noh ha kawei ka sngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ban tip. Ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, nga hi marwei nga pyrshah jur bad nga nud ban ong ba kine ki dei ki jingsdang ha kaba ki nongïalam jong ngi ki buh ïa ka jingeh. Ka dei, nga nud ban ong, u dei u ksai uba ki la ai lypa ma ki ban plie lynti ma ki, ban ïalam lynti, ban buh ïa ngi ki jingeh kum ki rit paid ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Na ka liang jong nga, ngam sngewtynnat bad ngam pdiang. Bad nga pyrshah jur ïa kane ka jingleh, ïa kane ka jingpdiang ka jong u Chief Minister jong ngi ïa ka jingpynbeit ïa kane ka program. To lada dei ha kawei ka boi, lada dei da kawei kiwei ki sngi, kam da lei lei than. Kam da lei lei than. Hynrei nga ïohi ba ka don ka jingïaleh pyrshah ïa ngi u rit paid. Bad ka don ruh ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon. Ha kaba ïa kiwei te ym long ban leh, ïa ngi u paidbah uba rit uba ria ym long ban leh. Hynrei da leh ma ngi te ka long. Kine kiei kiei ki long ki jingleh be-aiñ. Bad ki long kiei kiei kiba ktah na ka bynta jong ngi u rit.